kasnong jong yang dap ke pum kamtam ka ying jong ali te long hapo ar kanta le kanta kamot hapsar pelawan long kamtam men mit le te bro shmit long ka wan herte ki pum ko long yong ba kini ki jingmi ki factories ki wan ra sibun ki jinge jong ki long susnong jong i kamtam se ka milge site ka daw ka long ba kani ka de ka le bathem da ka jingbe jong ka ler kamtam ko por men mit la ngi pe la da kam sai bu na ngi i ka ne ka tadam ka her ne te ka poi se kini ki dong ki jinge la dep khang nhau tu ligi di zero always niki por si por ke pen i ba ni kam on record right kata ka challenge ki kadon ma malai ni duna briu ni duna ke officer ngim persya ikini factory ki badon saudong jong kane ka jaka ka jongi handai ka ka ba kidi ban but kalong ba kidi ban but kat kum ka scientific method kum baong kamut ki ban control na dong sedong nadu ka jingsma nadu ka sound baru na dong sedong ka penjabo ya kane ka mariang kajing temu jang kesokan Meghalaya naga menta bania trelang bang kesokar Assam ngaso kadai ke bedai hado kata-kata. When you have industries or business enterprises, I should say, their attitude is to make money. Perlu baru sesisin kepada yang subhai pisha ke episod ke bertemai jong ke street dog. Minta ke kenti ngi walam sepi ya kini ke episod om na ke studio ke jongi Henry nang ni napo bernihat. Kesenong bernihat dangsen ke lapawa ki khubor hadin ba ke report na ke IQ Air ke badai ke company napo Switzerland ke bepet ya ke jinglong jingman jong ke air ke ong ba ke bernihat ke dai kata ke jaka ke badan ya ke air ke bajak liatam ha ke perthai barok kawai. Kakai pot ko ong ba khat lai teli na ki arho teli ki nong ba ki badon ya kata kale air ke bajak lia ki doi hang ni hapo ri India haba ke bernihat ke dei ke bening kong do te ke jing jur jong ke jing jaklia hang ni habar nihat kala pun kelai ke ni ke jaka sha ke ke ba kham tam hakaliang ke kot ke khya wat tang benring men sim hang ni ru kalong ke ka bama Kawai ke nong ba kabarit kabadan hakap put jong ke jela Assam bat Meghalaya kala yo ya ka nam sniu kum kanong ba ka bajaklia tam ha ka perthai baro kawai kat kum ka kaipot World Air Quality Report ar posau da ka IQ Air ki nong shong ka bernihat ki ringmen sem da kala air ka bajaklia tam ha ka perthai kasnong bernihat ka bajingai tang kum ba arpusan kilometer na nong ba Guwahati bat 1,000 kilometer na Shillong kadai ka pedeng jong ki karkhana ka badon hakaput Meghalaya bat Assam nakasnong ka jar menshua menta kala kelalong ka pedeng jong kala air jaklia ka bernihat kala yo kumba R.san particulate matter concentration haka shisnem lani shispa R.r micrograms man lakashi cubic meter ka bapalat R.san sha ban yakaba ka World Health Organization kala bu kabadai tangsan micrograms ka particulate matter R.san kadai syapang kijing penjaklia kiba mahadu kata kibala benrung syakitor bat syakithet snam kibala benwanra kijing pang live hojat kum hakaliang kejingring bat penhiar mensim kijing pang klong snam bat wat kijing pang pampong ru ketelong jong kini kijing jaklia kidai kitedem naki karkhana naki kali kajing thang yau doyong bat kiwei hi kani kapernihat area jungi hakai kipor kiba mensua por keempat don kani ka industries mo tengi tip ba ka Meghalaya jungi kadai ka berni kadai ka industrial estate te hadim la set up yaka te hai te por empat don than ka ki pollution hakani ka dong ka jungi henrai hadin bala
imtip na kaliang ka Sarkar Assam kumno ko wanbu yakini ki industries ki babun ba marsiliang jong kani ka surak siya kani kaliang kadang ka jonga kidai sudah ki factories ki bami na Assam te hakajing perkhat ka jonga barak ka jinyu i ka jonga la dang compare ki por ki ba ki South Coast nem mensua ba kani ka area ki dang dei ke jaka ka berjangam ke bedap ki ding ki sik jing thung jing tep te henrai menta nadu baka Sarkar Assam ka set up ikini ki industries ki beper ki bangamla banjer keteng kumubreu ba bomdon ka jing tep hak bede kini ki kam te kini ki jing mi kini factories ki wanra sibun ki jing e ki jong kinong susnong jongi kham tam se ka milge site ka daw ka long ba kani ka de kale bathem da ka jing be jong kale er kham tam ko por min met la ding pe la da kham sai bana ngi i kani ka tadam ka her na te ka poi se kini ki dong ki jongi te kani ka de ka jing e ka bangi kendu ba hadu menta lei ki don sibun ki briu ki bayo ya ki jing pang ki jing stom om tang ki briu wat ki jing thung jing tep ngi kum ki nong rep ni dei ki nong rep ki brep ya kini ki jing thung kum kwai tempo bat ki we uneu kwai jungi la phi la ngi ka jing lap jungi menta ka long bo tu clear balung jo udon katu kat ne ubal yap no ting pe ni besar ba imat dei na kani ka pollution bagal kitu jabo kine au ko layap utu te kita di kijing e ki bana kaliang jongi bangi kwa ban persngo phi bat hapi ki minia ba phin yarap lem ban penkeren sa kino ki bor ki balor na kaliang jonga kumuwi nong snong bari secretary jong ka snong harli bogan la khat as ne menta bat wadiru uwi na ino hikai jong ka school Don Bosco school ka badon hang te hi apo bonihat ka ba ki factory ki don marjan ba tu ka snong te ngasngau ba kane ka tedem factory hakini kisi kala pelong sisya ka jing ka ba khrau yang i kinong snong kamta mi khna school i khna barit bat baro khoi kito ki ba shong basa kane ka jaka tamar bala dangi compare ba ki por ki ba mensua ba por menta kala ta sisya hadu kata kane ka tedem ka ba mi ba ka jisma ka ju ka por bat ka sound ka ju ka por kala ta sisya ya ka koi ka khia jong kinong snong bat wat ya ki jing thong jing tep bat ki marat ki bring ki badon saudong jong kane ka thain bat jong kane ka snong boni hat jongi nakaliang ka snong ngi bunsen ngila sakhi bat ngila sya barat sikata ka nomor kane ka snong jongi kalong ka senda bat ka border chiliang surok kala de cha Assam chane chiliang ka de ka snong jongi te kala kata jul prat ka de ka snong jongi khamtam kini ki pom mo gilong na atharai nakaliang ka snong jongi po Meghalaya site te gidon ki factory tangba gidon ki factory ding te kamdon kum te factory ka balong ba say pollution para andre Assam site kadon ka factory ka balong kum ka cement factory nang takok factory te kita ki say ba ka pollution te nalor bala say natu ka bes kal er snong jongi te ka snong jongi ka dap ki pom khamtam ka ying jongali te long hapo ar kanta le kanta kamot hapsar pelawan long khamtam menmit le te bro shmit long ka one hair te ki pom ko balong yong ba kani ka khubor kalong ke ka ba snoken dit khamtam e ya kiriu it mariang jong ka jala Meghalaya ka jala ka ba jusngo sarong ya ka jingkhu jingsuba hasau dong so kun jong ka hendrei belaipat ba ka bernihat kal air ka bodon hangni ka jakhlia hadu kata Well, you have a good concentration of industries, most of which are actually polluting industries in the sense that their output of the flue gases, I'm not sure whether they are really treating the gases as per the CPCB norms, Pollution Control Board norms, before releasing them into the atmosphere. You see, what is mandated is that if you have a polluting output of gases, these gases have to undergo treatment before being released into the atmosphere. And there is a set, what you call equipment which are needed to deal with this problem. For example, scrubbers, which are nothing but sprays which wash the gases so that the polluting components of the gas get dissolved in the water. Then you have electrostatic precipitators where the
the particulate matter which is charged at that point of time, they also get deposited as ash. And after all these, then you have what you call cyclone collectors and things like that. So all these ensure that most of the important pollutants, they either get dissolved or get deposited as ash. And then you have the leftover, which is actually gas or air with minimum of pollutants, which can then be released into the environment. Now, I'm not sure whether all these norms are being followed, because apparently, as the news goes, that Bernihat happens to be one of the most polluted places in the whole world, in fact in India. So it is quite surprising, considering the fact that it is a small place, only a few industries are there, not too many, but why should the pollution be so much? And that is a very big question. Kumno ba kani kale air kanang yakiu manla usnem klem datip AA manu syapang kani ka jingja. Bat hadu katnu ka sarkar Meghalaya ka shimkhia banle persya ya kani ka air jakhlia hapo Bernihat menta bakalatip bakadon kani ka jingma hakani ka jaka. Nabi ka Bernihat pemerintah pada ke industrial hub dan ke maximum extent dari industrial area. Ka kontum langbut lani bara di jilla juga Assam bat ke Meghalaya. Ban keren juga Bernihat ke bahak Papua Meghalaya. Papua Meghalaya kita menta ke dan ke IP harga dari KPI dari MIDC menta ke dan ke khat lai mer bagi ang. Temu lagi por ki industries ki dangbon de syu kumbun swa lai dengan Biden chipos ne mensua kan lagi dan handai menta kan lagi dan galaya pair. So hakata kar pam kinangbon ke industry ke bambut kata ke jeklea kal ero kan kambon. Tamde tang dari industri kami ke jeklea karpun ki report bangi yo dang sian ka draft report handai ngit approve apa committee ke report ke balakan ke study ke balakan tak dengan niri National Environmental Engineering Research Institute. Kombi ang hakitin panai kada most accredited reputed under CSIR. Tiga lakan dok artli gini emission. Ko source emission berka opposition study. Hangi ngilap kat kum ngilap jongki kebanangkong contributor dan kebanangkong tu berpenjak liaya ke air hakitin pan ya dari ke road dust. Dan ni pum ke bami habaya ki kali nama instruct situ kimdalang ke bada bahado kata hadu ki pavement kini kita kimba terbo berhabayan dan ke movement ni jinja jingkili uheru to pum to number one contributor road dust. Jadi ni pai pada kabar kawan kini ke industries ke bagi keren nama barang apa mengi keren Bernihat ke jinjakla jinjabo jang kalian ni directly le ni ipet pai ka khamat ki pai ba ki industries hantre ki industry dang ding ba ta kar pam long ikan ni ka study le institute lambaga order jang NGT kepada dangsian jadi sotana dan pentip ba mangi hapo jelas state Meghalaya jongi ngidang dep approve hapo technical committee yang ni report harga sengi last Friday sekitar din khat wetrik dengan bakalan to handrai ke Assam pada counterpart jongi kandang sedang tapi ki bangilatip ki kindang ha bandang le ta apa pai khamat sekini ngi song surang modang ba ka state jing kalam kham sekhamat da bipet pada kini kajing jebok leer pada kawan na para arliang ni namar petip mak kini kajing jebok jangal air kam dei ni ke industry sama kibun ki benta ki ba contribute habis bipet topografi ro de kawai ni kita lada ke industry state kadan ha clear lom tipi leer jebok pinam lang andre ke Bernihat kalau kum ke Bali laker saudong di kilo andre ha padang pada ke them takatar ko dai ni ke kilo ko jekliar balapan mi kam la ban kiu dan di kajing hiad ka sakut hang to katar ko dai ke wai plus sekti badan na Assam badna Meghalaya jongi takar kum kajing study jongi tekidan ki phang le ki benta mata balapan i ba 40% ki wana Assam katno ko dai jongi gidan bagi kita handai mataya kan ke report nang pha su government kando katway kita ke recommendation ba ban le kumnoy kita na mga pala ban dito ditilipi kuno
report kandang apa yang cuma government lada sebuah hadin yang paham mata ketiyo lada ke sorkar jangi ka jangi gini ka recommendation baka study tinggal saublo apa website anda yang lablo apa website jangi mono bakwa banti benya ulah ban download laman puli kata gini Kajingta jong kala air ka bajaklia kum ka particulate matter R.san kalong ka bajur bat ka babun rukom ka bakta ya bun ki benta ni ki department jong ka met ka phat jong ubriu ka particulate matter R.san kala ban pinwit ya ki khamut updot bat kitor ka bala ban pinjur ho pinsen ria bat omla ban ring bat pinhiar men sim tikna kajingring ya kala air particulate matter R.san kala banang penjur syuk ya kijingpang ki bakta ya kebor ban ring bat pinhiar mensim kum kajingpang pneumonia bat jingpang bronchitis ka particulate matter R.san kala ban pinyo pang asthma lani sahyau bat kala ru banang penjur syuk ya kebeladon lupa ya kani kajingpang ka particulate matter R.san kala ban penjur ya ki jingma ki bakta yo klong snam kum ka jing sange ken san klong snam ka jingpang stroke bat ki wei ki jingpang klong snam ki jing puli bnya ki lapin i ya ka jing ya dai halor ka jingring ya kala air particulate matter R.san bat ka jingjur ha ka jingpang clot beat lane ka dementia bat ka jingpang alzheimer ka jingring ya kala air particulate matter R.san hakapor bedang armet kala banyalam syakirukom kha khun ki bama ka bakenthop ya ka jingkha ya ki khun ki baduna palat ka jingkhya pat ka jingkha khun klem padap benai pura kala ru banyalam sya ka jingkha ki khun ki baduna ha ka bor perkhat perdan patkan penduna ru ya ka jingsan pura jong kitor ka jingsha slem ya kala air particulate matter R.san ka don jingya dairu bat ka jingma ka bakham kraw na ka banyo ya ka jingpang bampong hakitor Kajing sengau pela kalong ba ka Sarkar Meghalaya kala persya ya kani ka report lani ka kaipot da ka baong ba kala air hang ni hapo bernihat kalong ka babyang da ka tenat MSPCB lani ka Meghalaya State Pollution Control Board u menteri rang badu ka jela u Konrad K Sangma ulapin inyaru ba kata kajing jabo ba kajing jakhlia jong kala air hang ni hapo bernihat lakhambun nakaliang jong ka Assam bat nakaliang jong ka Meghalaya kala air ka kham ibyang that as per data generated from the 4 manual ambient air quality monitoring stations of the Meghalaya State Pollution Control Board located at Barnihat town, the annual average PM 2.5 concentration for 2024 is 50.1 microgram per kilogram. Further, as per MSECB's data from January to March first week 2025, the overall air quality index of Barnihat was observed to be satisfactory. This indicates that the major source of air pollution may be attributed to industries and other activities along the Assam side. So the Barnihat industrial area in Assam that runs along Barnihat town of Meghalaya has been designated as a critically polluted area by the Central Pollution Control Board, Delhi. In fact, it is to be pointed out that there are 20 red category industries in Barnihat, Assam, as compared to 5 red category industries in Barnihat, Meghalaya. Hakajo kaporu labtha ya ka MSPCB lani ka Meghalaya State Pollution Control Board banjurib benya ya baro ki karkhana ki badon hapo Barnihat ha kaliang jong ka jela Meghalaya badbanra ya ka kaipot sya ka tenat forest lani ka tenat ka badai pet ya ki klau ki betap bad kamay mariang ia kan yang report la government state government kala constitute dengan technical committee tahap technical committee ina sedang ia kan study the
Hando wai matrai kala jendap arnem ngila dep bat ngila yok ya kata report an committee kala dep approve wai trik menagani Friday baladem Tementa komiti kala manjur nama mesuai itu komiti kala syong kebalai sausin hantai ki manjur ya kata report ikwa bantin biang hangne hangtai tahadin gitu bijing ai jing mud jong komiti bakal jing brainstorm na kaliang kaniri ru hadu kadai kala submit yang final report taka komiti ru kala lalong singohun ni kata report bekala yo kala kalian tahadin kata ngin pak na state government kembang upai pi kala government ka accept ikini report ke kan dissolve ini komiti ru tak anda government kalau accept government kadai panwan ke jingtha ai ng government bakal accept ikini hapan implement ikini tini sa lai beri pada nama mata balai ku bangai pi makadang dai kampar pedeng ke sarkar nam kuat bantu di pada ai anda ke sarkar kala pedeng insya Allah ke website nakalian ke bernihat pakum kajaka ke iba kadi bande ban tackle yang tak problem ban prevent lihat ya kini kejadian Pipet lo dangi pay kat kum si benta na itu report bang ang main contributor de road dust ba kasurok situ kasurok hi kan surok ba ha ba po anai kam de jong state tikidigi surok ki ba join sini ki ba join sini nong red ki ha ba po PWD but ki surok ha po MID EPIP ki ha po MIDC ngini kalian ka scheme ba ka CPCB ka ay lang ba ka Meghalaya State Pollution Board ki ang bakot NCAP National Clean Air Program. Ni siya iyo ikini central sponsor kabumot ban concentrate tangi kata bernihat area po kikot non attainment city. Tahang tu ni siya ay scheme. Tapi mencuba ngila ay ka MIDC road sweeper tu ngila ay. Mabalay man dunay to pumpum. Nanta ban le black topping pavement ni surok do ngila ay piludi. Sedang siya ngila thok sa po nahay NHIDCL nakaling pollution bo ngila thok saki bangi kwa banai tre rangkam nama kaptu ka hap po jong ki kido ira tadi maki ki mai jing bin ngila banai ngila ai gawai ka proposal saki ba let's say auto median diversion ngila ban le digi kinja mist na sprinkler mar auto bom pum uba mi na surok la radan kum ta gijing sa ki spray unduna shibone dan mata ka proposal ka rangya shipment nginang det ka ba inspection community ba daga tre rang ngila ban job je ni kata kada ini kalian urut dos. Dalam industri pingi ngina ngalong strict bah mata. Mensuar yang industri henry mata ngi kam strict sure. Ilu kada ki industries ke ba ke bamjai kat kun ke pendan bangi ai man ta kisah kang len ni bisa apa. Jata kada ye mata. Katkum ka kerwa bala penmi dah ke sarkar Meghalaya kidaw tenra ki penlong ya kale air hangni hapo bernihat bakan long ka bajaklia kadai nakikar khana kata kadai kawai batsa kawai ru kadai nakiwai pat kikam trekam kibadon hakaliang jong ka jilla Assam ti kumno ba ka sarkar Meghalaya kamut banyak keren halor kani ka jingkta jong kamariang lingba ka jingya trailang bat ka Assam ka bernihat area kadai ka Shnong ka ba haba po border baro Vietnam ladangi cross masun poy ka jingkiang borni ngin cross sapo banlai segoti sakaliang kamon kadeka Assam te ketika stretch kamdoi ka stretch ka balingkot kumbalong ka area ka jungi sa Meghalaya ka teste ro kalong kumjo ka stretch hakini ki stretch hakini ki line ki ba ngala batai pimenta kinong sok ki bun umdai tang Meghalaya ha Assam ri kibun te ha ke bidai bat ka kot ka khia citizens first mo ong hak tin nong wei kinong song snong ki bakong san jongkari namar ba ngemla ban ong ba ka jing jaklia jong ka mariang ngin hun tang ba kala khu ja Meghalaya ne kala khu ja Assam la nengi ginom Meghalaya ngi ringi ke le jaklia la ne la dangi ki Assam kin hun bangiringi ke le jaklia la ne mangingin hun ya ka ai ki Assam giringi ke jaklia em kata kam dei henrei ngi dei ban so thu ba ngi de kinong song snong te ka jing thmu jang ka sarkar Meghalaya na ka menta bania trelang ba ka sarkar Assam ngaso ka dei ka badai e hado kata namar ba ngidon kam ya ka ta ka jing su thu jing mut hapdeng ka sarkar Assam mat ka sarkar Meghalaya
Namar ba kinong shong saka Assam side gidon, kinong shong saka Meghalaya side gidon. But ngas halor kena ke bentaru ngaso kadai ka jing so khia na baro artli ki liang he na ke benta kum no bangila bante la kam ha ke bidei bat ka jing penduna ya ke jing mi jong kini ki tdem jaklia ki bawan na ki factories namar ba omdai tang ki factory badon ha ke area jong ke Meghalaya sha Assam side tu ki bun ki factory te ki ju hi ki tdem ki bajaklia ki la ban mi lada ba umla bante la kam teng soban aya ka jero eu honorable chief minister sa konot ki sangma bal shimkhia ladap tho i nagaleng jong i ladap tho cha u honorable chief minister nagamanta ka jing sokhia kam tam hai bidai bat kene ka jing jaklia jong kamariang hagani ki area ka jongi Laban pentip hang niru ba u Konrad ki sangma ulat ho ya kata ka sithi sha u menteri rang badu jong ka jela Assam banyatrei lang nakabenta kajing bha jong kebernihat nomor bun kita ki factory lani kita ki karkhana ki bapinmi ya kita ki tedem ki ba jaklia ki de nakathan Assam ya mentahi ke ai ba kebernihat ka de banle bat kumno kanyele persya ya kani kajing jaklia bat hatu kata kajing khang damno ya kita ki karkhana ka de kawei na kilat trikam kaban pinbit pinbiang ya kajing long jingman jong kani kajaka. You're talking about closure of polluting units, that is fine. But then this is happening in the Meghalaya side of the issue, you see. There is the Assam side. And I am given to understand that Assam also has quite a few polluting industries in that area. So what is coming from there, we do not know. And in fact, if I'm not mistaken, the Meghalaya government is in touch with the Assam government also regarding this, and Assam government has probably promised to have a joint effort in reducing the pollution of Bernihat. Kakai pot IQR kapinmi ya ki jingkili ki bakhya omtang halor ka jingkta ya kamay mariang henry ka jingkta ru ya kakot kakhya jonga bat jongpi kay kabanja ladangi ring ya kata kali air ke bajaklia leni ya kata kali air ke badan ya u particulate matter R point san bat manu ki bakhamdan hakajing ma ka bakrao Kajing jaklia jong kale air ka yailong ka jingma ka bakraw tam na ka mariang ya ka kwat ka khya jong ubriu kat kum ka World Health Organization khandai na ka shispa jong ki briu ka perthai ki shong ki sa ha ki jaka ki bam kot kat kum ka kerdan bala ai jing mut halor ka jinglong jingman jong kale air ka jing jaklia kale air ka wan ba ar na ki daw jong ka jingya briu ha ka perthai bat ka deiru ka ba ar na ki daw jong ka jingyap ki khina rit ki ba hapo sansnem karata hadin jong ka jingduna ki jingbam taimed nakadaw jong ka jingta jur jong ka halor ka boarding bat pinher man sim bat ya ka kwat ka khya baro away tang haus nem ar hajar ar way la ongba pra point iwe ngut ki briu ki la yap nakadaw jong ka jingja khlia jong ka le air hakaba san pu pra naka shispa naka ne ka jingyap briu ka dai nakadaw jong ka le air jakhlia ka balakot sha ka particulate matter r point san kajing jaklia jong kale air ka yailong ka jingma ka bakraw tam ya ki briu bat kumjuru ya ka jingne jingsa jong kamay mariang ajar kataru bun ki nong shong shnong kimtip ai ru em ya kani kaphang tehangno kani kan kut hatu kani kadai kajing khli tang jong ka sarkar hatu kani kadai kajing khli jong ka MSPCB lani ka Meghalaya State Pollution Control Board lani hatu kani kadai kajing khli jong baro ki bayadon bentalang ka subject kalang subject ka bayar bahagane tapi kali ga responsibility nya kan ang collective responsibility kam de responsibility jonga kam de responsibility jong government kam de jong Assam kam ulung manu way pang way ngidan nama barabo nga say only beriu ba we are always concerned about our rights but then we neglect our duty ba boleh hapo constitution do the directive principle of state policy apa thai ka sarkar agak dapat kami nama tak jing bah jemiat jong kamariang tengir ni pai nama tak ro beriu u industry so u demand ni right sana jong anda jaga duty pada maka jaga duty each and every citizen bagi haban jadaya kamariang di lakes di air terter
Kata kalau ada collective responsibility, ladara kamdan ko holistic approach, ladang yang baik ngamde bentang keti mula kan sih ini. Ladara baru ahi om ni kata bentang cuma ngin le jang inventa kan yuk apa common platform kamdan ni kata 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 awi kuat bagi pemba ini ada rangkat bani industri supaya ada bani berkamdan press supaya netrai ber awareness kena bani kamu berku kini ramlangi kemuju le barang Nganoi pi habidai bat kene ka particular issue lene kata ka lamun ong ka mat ketika mat ka bakta ya ka kot ka kya lamun ong kene ki issue kan kut hangno langin ong tangha ka sorka tangha ka buat lene tangha ki concern lene kita ki bedon ni ki jing sokya hede nga kwa ban penso kani ka jing sokya kadai ka jongi ki pat ba ye baro te ngakwa nakeleng jongali personally ngakwa ruban ya kendu ya local MLA kadai ka than ngin lang ya ka ju ke issue kumbangi ngidon kumbangi ngilai oman te kala manlong ka jerap akaba local MLA na kadai ka than ro unra alam ya kani ka issue kenang ba ka government of Assam ro kandon ya kijing sokya tengaru ngaladep sim lupa ya kini ka senjam but ngakwaru ban sim ya ki nongelam lani ki nong song sunong ban don ya ka join meeting ngihap ban continue ya kini ka jing pen sngo ko jongi kanang ba kini ki business class lani ki industrialist ki bawan ban set up ya ki business hakini ki area ki jungi lakalong sa Assam le sa Meghalaya te kinam simsting but kin ja bekat kum ka kendon ka ba ki pollution control board ki bu nagamta ka no ka business ka ba makikile. The Pollution Control Board, of course, has to come in a very big way to ensure that the pollution control norms are adhered to, number one. Civil society has to be aware of what is happening, and they also have to step in so that they can ensure that, you see, unfortunately in our situation what happens is that when you have industries or business enterprises, I should say, their attitude is to make money at any cost. And for them, any other activity which increases their cost factor is useless. I mean, it does not make sense to them to contribute to reducing pollution because it is some cost which is coming in the way, and through that cost they are reducing their profit. So it does not appeal to them. So naturally they tend to do away with such exercises which would involve more costs, be it pollution control, be it reduction of pollutants, etc. So that is where the NGOs and the civil society has to step in to ensure. They have to be aware what are the requirements of these particular type of industries. Mostly they are smelting and alloy type of industries. So what are the requirements of pollution control which they need to have? And then I am not pointing my fingers at anyone, but underhand dealings go on everywhere, where an amount is paid and people look away. This is happening all over the country. Meghalaya is not the only thing. So it could be happening here also, even with the legislation being present on paper. Whether it is being implemented, that is a very big question. Therefore, that is why I say that Pollution Control Board has to come in a very strong way, and civil society has to be aware. Watchdogs have to be there to ensure that all this legislation is being followed. Ngikatparu ya ka sarkar bakadi ban simkhia halor jong kane khnang bakane ka nam jong ka jing jabo tam aka perthei kan jano na kane ka sinong ka jongi te kane ka por ko aru bon ong khndiat wat ya ki seng bhalang ru ki de ban kren khndiat kan soit namar kane ka tredem ka longkum ka weina ka jingpang ka bai sirkhei baro boro ngi kren chpang ki in flock bat ki we
hendai balik ngim keren ru ya syapang kane ka tedem bat ka jia bo ane bornihat namar namar habang ia keren sene setai ki briu jungi ki lokal ki ong ngi haban ino no ya ka borni namar mulung syuk ban im hendai lada mangi ki lokal ngin mi nane mano ban wan syong ne kin wan syong ki wi pa ki jai ban reu maki kim salia ya ka tedem ya ne ka jing sema kin syong la ka syong te ka jing du nong kalong mangi ki trai snong bangi hap ban mi nane bat kiwi pat kin wan syong ne Kakai pot air quality report kapen pau ba kalong ke badan kam ban wanra ya kimat tre kam ki bathmai ban penduna ya kata ka pollution nak benta ka pateng ka bansawan bat ka bernihat kalong ka jingpen kan mau yang ibaro bang idi ban le ting ban yada ya kibriu bat ya kamai mariang na kijingma ki bami na kijing jaklia jong kale air lani kata kale air bi kumbaki ong bat ke ka bangimla ban le menta ka sngi on sayo asngo kendiang daki pateng ki bansawan